Kani kedai ke All India Radio Shillong ke kubor ban pulit ibadah hun ramdi. Kimat bakongsan jang ke kubor mentak stem. Hiar kendau ke eryong fani ha Odisha syatab umbun teli kishnong yap beriu laingot bat lapen kendria jaka de kipeu lakngot kibriu na kedau jong kejing syak penjular ke bejur. Kutno ke jing elap election na kebenta kawat ke basan jong ke election Lok Sabha mentak ke sengi bat kejing tap vote kan long ha ke sengi la sengi ublei. Bat banjur ke Sengri Boy Youth Organization bandang Aibor Show ikidor bar shnong. Ki kubor babnya. Ka eryong ka bajur ka balatip kerteng kum ka fani ka lawan selat iki babun ki jaka ha ka Puri district ha ka jela Odisha hanin ka stem. Rengkat ka jing hap selap ka bajur bat ka air ka bajur ka balapoi sha ka jing stand ka ba shispa anyo pusan hadu arspa kilometer per hour. Kani ka eryong fani ka balajur bha ka balakta bat penjular iki babun ki jaka ha ka jela bakanthop ya ka Puri Khurda Ganjam Jagat Singhpur. Habayakran bat ka All India Radio u Director General ka NDRF ulaong balapha prapuway teliki kanhun na ka NDRF syakitegi jaka basyakta. Arpu prakanhun pat lapha sya Odisha, Ndriu kanhun lapha lupa sya West Bengal bat khat ar kanhun pat ki balalong penkre lupa ban pha sya kanu ka jaka badan kam. Hadu hanen kesngi kumbalai ngot kibriu ki ladu yala ka jing im hakate ka jing selat jong ka eryong fani. Katkum ka khubor ka balayo lum laong bakate ka eryong ka bajur ka balak kala kham jai menta ka Indian Meteorological Department kala yathu ba kani ka eryong ka dei ka baklan tam ka bapoi ha ka ri India hadin san snem ha ka bakal sedang banlong jai bat las dang pat ban hiar sa West Bengal bat kanya ling baru ikari Bangladesh. Teng ke jingelap election na kabenta ki lai tli ki wat badangsa jong ka election Lok Sabha. Ki kertong ki bapau na ki sengsan perthai baper ki lapen long ik jingelap pat ba hakeleng ki jela ban kring ya ki nong thap vot. Menteri rang ba du kari Narendra Modi ulaong ba ka sorkar kadang yai peteng ban ai jingerap sya ki jela ki basyakta ha ka jingwan jong ka eryong ka balatip kum ka fani. Kita ki jela ki kenthop ya ka jela Odisha, West Bengal, Andhra Pradesh, Tamil Nadu bat ka Union Territory Puducherry. Hakawai kaliang pad u Presiden kaseng BJP u Amit Shah ula pensange no ikijingelap election ha Jharkhand na kadaw ka jinglong jingman ka sun beneng. Kat ba ura Rahul Gandhi pad ula dep ban ai ka jingkren ha ka jingelap pad ba ka balalong Harewa district. Ka jingelap election na kabenta kawat ka basan kalakut menta ka sengi bat ka jing tap vote pad kanlong ha ka sengi la sengi ublei. Kasorkar Meghalaya kalakarpat sa National Disaster Response Force NDRF na Guwahati bakan pa abriyo sa kajala hakabayade bat kajing penkre ya kajing wan jong ka eryong fani sa katan katsatay lamingi. Menteri Katanat Revenue bat Disaster Management kajala ubakar mensyala ulaong babun ki jaka kajala kin sa syakta lada katay ka eryong kanwan ha kajala. Tinamar kata lapan na ka NDRF bakin pa ikibriyo jong ka sa kajala. Ula benrapro babaro ki Deputy Commissioner bat SDRF kilalong ki bapenkre ha kabayade bat kajingwan katay ka eryong bat ulaong ro ba ki Deputy Commissioner kilaptha ya baro ki tanat ki bakanthop ya ka MEECL ka tanat Forest bat PWD bakin long ki bapet ngor ha kabayade bat katay. Ha kaway kalyang pat katay ka eryong kalapoy ha kajala Odisha bat kanong ba Shillong ro kalasaki ka jing hap slap bat jingdum loo. Deputy Commissioner but Chairman ka District Disaster Management Authority DDMA East Khasi Hills District ulapin benapat ba siya baro ki pat ba bakandan ka jing tiit perthat bat jing hap slap ka bajur hakikat to kat ni ki jaka ka jela menta ka sengi. Kali air ka bajur rengkat ka leili bat uperthat bat uslap u bajur kila ban lenshop hak ka jela menta ka sengi bat lasyai ka sengi. Kibriyo ki de banlong ki bapet ngor bat pikir bha khanang banlat na kinu ki jing bensaw. Lakarpat iki pat ba bakin pen scam bat nambu senjar iki tiar kitar kum ki thop ding ki tin ki mauit ki bortinyon ki sanbot bat ki wei ki bala ban her bat syarong hakal air. Kaseng Boy Youth Organization hanen kesengi kala ong badai ban ai borsho iki dorbar shnong bakin shim rai halor kinu ki mat ki bakta ek imlang salang haka jaka ban ailat ya ka executive committee jong ka dorbar shnong bakan shim ya ka rai lapalat ya ka ni da u president bat general secretary ka RBYO haka jingelang bat kinong tho kubor hanen ha Shillong Press Club u president ka RBYO bantay lang lapang ulaong ba ka jingdon board jing kirang ba shnong ban shim ya kanu karai kawan ra jing mai ka ri uhinyaw trem
Ula ongru babun ki bar jella ki layo kabu ban shim ki kam ki jam jong ki brio kathan ribhoy ta ka jing yo la jong ki lengba ka jing a ya ka not no objection certificate na urang ba shnong. Hakawai kaliang pad u General Secretary ka RBYO ukronding nong psab ula ong bawat la ka Khasi Hills Autonomous District Council kadani shibun ki an Henry ki bamsham la pentri kam bat hakabayo dei bat kani uba nong psab bat ki dukhat ka seng dangshen kila dab banya kandu ya CEM ka Khasi Hills Autonomous District Council uba ti dekhar hakaba kila kentu ya u badi ban aibor shu ikidor bar shnong bat bakin tri kam kat kum gajing penyat hima ringkat ka District Council. Kani ka khubor ka wan shipi na ka All India Radio Shillong. U Vice President kari u Venkaya Naidu ula pelat ya kastam ban pensa kan mau ya kalengku sngika jong usri Vedanta desikan hanong ba Delhi. Haba ajing kren ha kate ke jingelang u Naidu ula ong baki kot police school ki di bentho AA shapang ke jing em jong ki riu khut kum usri Vedanta desikan khnang baki khenna kinyo ik jingmut jong ka jingsuk kalong brioman brio ka balasan dur raki. Ula kren ru halor ke jingwan ra jingsuk bat ki jat ben riu hakaleng ka perthai lingba ki jing hikai jong ki te ki riu khut. Ki company shna jingbam ki bapendan kam ye ki kentien kum ka pure natural fresh but authentic haki song jingbam jungki kimla shu banbu ye ki te ki kentien nadu ka shitarik u jemmang katkum ka kai pot ka balayo lum la ong bakino kino ki company ki bakwa banpendan kam ye ki te ki kentien kin ha ban yo jingbet chwa na ka Food Safety and Standards Authority of India FSSAI but ki company ki bapen khen la ne bomla ban le kumta kin cha dan kuna shi pholak tingka. Sanjeev Kumar Singh, IPS, ADG jongka BSF Headquarters SDG Eastern Command Kolkata ulawan jungo ya ka Frontier Headquarter BSF Meghalaya hakabaya dei bat kajing pet benya ya kajing shangan bat kiwei pan. Hakani kajing wan jungo jong Sanjeev Kumar Singh ula pli perdaru ya umau nongrim jongka umpling SOS Mess ulalit jungo ru ya ka BSF Camp Sector Headquarter BSF Shillong bat ya ka umpling BSF Camp. Shushu using ulalit jungokru ika border outpost Habolaganj bat Patharghat East Khasi Hills District hakaba ulayo lat banyakren bat kishipai ki batrei hakite ki khaput bat layakren ru halor ka jinglong jingman jong ka jingsong shangan hakitan khaput ka jalla hakate ka jingwan jungok jong ADG la panlong ru ika jingthong ding haki BSF camp. U Additional Deputy Commissioner badai khmi yak Amlarem Civil Subdivision Amlarem ula pentep bakajing di lilam yak masi ki balayo kurup kanlong haka office jong usab divisional officer civil Amlarem Civil Subdivision ha Amlarem haka handriu tarik menta ubnai haka por khat arbaji shiteng sngi. Kaskul Border Security Force Senior Secondary School jongka BSF Meghalaya Frontier Headquarter Umpling Shillong kalawan ra buram ya katanat BSF hakaba ki khenna puli jongka te ke school kila poi shakmat e haka examine All India Senior School Certificate Examination arajar khat khandai napdeng ki arspa arpusaungut ki khenna school ki batho exam ha uni usnem ka aradhi ka pol kala poi haka kardan ka banengkong e haka science stream hakaba kala yo khandai % u alban khar ko ngorpat ula balong ubah he marks tam haka art stream haka ba ulayo khandai pusau % kat ba u Akash Verma pat ulayo ya kakardan ka baningkong haka commerce stream haka ba ulayo prapulai % bat laingot ki weipat ki khanna kilayo shispa na ka shispa ba nyongot ki weipat kilayo khandai na ka shispa haka subject physical education. Ukuldeep Saini Inspector General ka BSF Meghalaya Frontier ula ajingero ikijingle bhajung ki khanna ka BSF Senior Secondary School. Ka District Protection Officer West Khasi Hills Nongston kalapentip balapanmi ya ka jingtho hapo ka sections new pusau sub UAR bat la jong ka Juvenile Justice Act arajar khatsan bat arpulai sub UAR lai bat sao jong ka Protection of Children from Sexual Assault Offence Act arajar khat ar ka bakhang persha ka jingpen pawi ka kerteng jong ki khenna ki basha thombor ki bapen khen ya ka te ka an ansa pen shitam ya ki katkum ka an katong ila poish ka bakut jong ka khubor ka bawan chpi na ka All India Radio Shillong mentang ina so na bat